Ladangi pai shikiri ki bakhlain bor haka perthai ngimla ban kelet ia kari Amerika kum kari ka bakhlain bor tam haka perthai hanrei ting ting ngi perkhat baka jing khlain bor jong ka Amerika kadai baka khlain hakita ki bor shipai lane kata ka military strength hoi kene kadai shi benta ka ba pelong ia kari Amerika bakal long geri ke bakhlain bor tam ha ke perthai hanrei kidang don shibun ki bapelong ya kari Amerika bakandai geri ke bakhlain bor tam ha ke perthai agane ke por tungin yo ban ya pej ban nga agane ke video ya ki katto kane ki weipat ki benta ki bapelong ya kari Amerika bakal long geri ke bakhlain bor ha ke perthai da ka bangin klet no ya ki tang ya ki jet bad yaki nuklear ki badan haka bakum juru yaki weipat ki advance weapon ki badan hapo Amerika kebaning kong tungin pai syapang ke pisa Amerika ke Amerika kadon ya ke spa ke peu ke bakhlain ba hagane ke perthai namar ke ekonomi jong ke Amerika kalong la kumno syaka arpu pra trilion kadba mangipat ngidang jengai tang ya ka shipeu trilion ngala keren ha kawai ke video syapang ka ekonomi jong ke India sampai tang kari Amerika marway ka poi hadu arpeu persen ke GDP ladang ya keng gelumlang ya barok ke perthai hanrei dangi pai pat syaka population lane kata ke jingbun briu ka Amerika kadon tang 100% kibriu ladangi ya keng ya kibriu baro kibadon haka perthai kane kadai kawai ka benta ka bapelong ya keri Amerika bakandai keri ka bakhlain bor bat ka bakiwai pat kiri haka perthai kiting bat buram sa kawai pat ka US dollar ka badai ka pisa Amerika kane kamkut tang hapo Amerika bat kamdei tangka pisah jong kinong Amerika hanraya kene ke dolar la pendon kam bandi ban thit ban khayi ban pateng haga bedei bat kayu international lane haga bedei bakajingya dia thit na kawai kari syakawai kari bat kajing pendon kam ya kene haga bedei bakane kajing khayi pateng na kawai kari syakawai kari kan poi la kumno syaka prapeu persen tam nang ta kiya khayi ya pateng daki weipat ki jaj pisa hang ning isngau thu shai baga pisa Amerika kadai ke pisa ka bodon kampha na ka benta kiri jang ka perthai kumta kaneru kadai shi benta ka baki kontrol ya kadi ka thit ha ka perthai ka benta ka baar ka teknologi bat ki AI piju perkhat nem kane ka video ko ba pipej mentah pinam yo ban pej lada klemdon ka Amerika lane kata teknologi na Amerika namar kane ka YouTube ka ba pipej mentaro kadai ka basna na po Amerika ka Google bang search pendon kam ka Instagram ka Facebook bat bun kiwai kidai ki company badan kam bha na ka benta jang ki briu hakeleng ka perthai kamkut dang hane ka Amerika ka don shibun ki software ki ba ki briu ki pendon kam bat wat kiri ki bana shekeleng ka perthai ki pendon kam bha da kini ki software wat ki office sarkaru bun ba ki pendon kam da ki software baper ki bagi shna na po Amerika langi pai shau tau AI ubadai u teknologi bangi yo sneu bha hakine ki sngi ki bamenta ki bun ba ki AI ki balashna hapori Amerika hangni ngi sneu tu shai bawat hakine ka juk thamai kidang bun ba ki ki bangi shania na pori Amerika ka teknologi na Amerika kamkut tang hangne hanrei ka don ka NASA ka SpaceX ki badai ki kenhun bakhlain bor ki bapej ya ki haw bat leng ba kine bun ba ki ki jingdon kam kat kum gane ka juk ba menta
ki pendon kam da ka jing yarap jong kine lada pikwa bantip bnia kumno kini ki space station ki yarap na ka banta jongi ki priu sa komen ngan sashna ka video bakarpang halor kane abangi pai shi jaka pule ka Amerika kadan ki jaka pule ki bapau nam bat ki bala man kring ya ki riustat na kelenga perthai bakin lake pule syagane kari kum ka Harvard ka MIT ka Stanford bat kiwei ki jaka puli bapau nam haga perthai ki don hapo ri Amerika bat hadu kanyau teli na prengki arpusan teli ki jaka pule ki babyang haga perthai ki dei hapo ri Amerika kumta kane ka yarap ya ki company na Amerika bakin jit ya ki riu don sap bat ya ki briu ki bat tebit lang bakini ki jaka pule bakin penterekam syakari jongki karukom im karukom long bun ki hakane ka juk ka bamentale ngilaya be ya kastai kembale ki pareng langi pai she ka jeans la jan baro hingi ya pong jeans kane ka fashion lane kane ka style kadai ka bawan na po ri Amerika langi pai she ki film bun ki film India kamtam ki khna kim jupe hanrei ya ki film ki bashna na po Amerika ki pej kumutau Spiderman bad bun ba ki film ki bayat yau bha ha ka perthai ki dei ki bashna na po jongkari Amerika bad bun ki wei pat ki jingle ki baki Amerika ki le mangi shaneru ngilashu penbut karukom ya te lok bad ki wei pat kiri ka Amerika kadon ya kata kajing ya dei ka bajan akir kom ya dei baper lakumno hadu shispa teli kiri langi pai syakanato ke dei ka bayalam rengkat bat ka Amerika HUN ru ka Amerika ka dei ka badon kambha namar ki fon ki babun ki dei ki bawan na pori Amerika ka Amerika kadon ya kita ki embassy haki popun ki wei kiri jong ke perthai abadan ki no ki jingjia kari Amerika kadai ke bahakmat ban lek syekito kiri ki badon ke jingjia la kalong bakan yarap lane da kano ke bentaro kumta ki bun kiri jong ke perthai ki sneu jem bat ki sneu ju ya kari Amerika kumta bun ki kep ha ke por baka Amerika ka ong kiru ki hap ban kongu tangkini ki point ru ngila sneu thu baka Amerika lada kam pendan kam ya ki bor shipairu ki don shibun ki benta baka dei ka ri ka baklan ha ka perthai bat ki don bun ki benta ki baka la ban control ya kane ka perthai kumta ngi i baka no ka benta ka Amerika kam da ting than lada kadawa ban keren ki keren baik bat ki maham ye kino kiri ki bam kongu ye ki kumba mahamu Trump ya ke India bat open queue da ka tax ya ke India hang ni ngis ngutu syai klaim da pendan kam ye ki military power ka Amerika kalong kari ka baklain lada tang hakiwei ki liang ru kublai shibun lada pisngau tenat ya kene ka video sngeau bha ban comment